Kinong snong jong snong wa utim ka bahap ha ke hima maulong kidap ka jing keman ka bakrau rengkat ke jing snow pumut pumat ha ka bal slamba kladon ke jing thang bat jang ngut banwan ra ya ka tersim ha ke ni snong bat hasua ban slang ya ka program kladon ke jing le buram bat pediang buram ya UCM ka KHADC ba titas tarwal khan da ki officer jong ka enforcement wing KHADC. Idon kalai nunggu officer akan ika jingplay akan ika mau tim viewpoint sir. Ban jing PDP ban dismiss law akan ika pray. Suwa banyo ya kejing keren. Na gini ki kas ki jongi nginyo suwa ya kejing penang ya kini ki buke ya gini ki kas ki bangi lakat sabak di kapor mata. Bat ya kan terus spot lapli haka pratarik unai wing arja arfuan da UCM ka KHADC ba titas tarwal khan harangkat ke jenlang UMDC kecila constituency ba teimel dekhar ba balaji sendram MLA Shila constituency ringkat iba teibor pathau executive member KHADC in charge building kumjuru chairman ka KHADC ba lamprang bla harangkat i kongres kharpuri IM ka KHADC in charge market Bakum juru i additional AG ba Andi Shulai bat usoldar kahima maulong ba Stefanson lalu bat kirang ba snong kesnong wa utim. Kani kesnong kadon kat tukat ni gijaka ki beitnat ki blakring sisya ya bun kinong wan jongok kai perthai na keleng saudong. Bat lapenya ya ka program ka belengkot da usoldar kahima maulong ba Stefanson lalu bat layo ki jingkran na kinong kran baper ki blawan khnang ban shim menta ha kani ka smi Sutrat ba daga jetre rekan ke snong wa tim bat ka district council ngilayo ban tei ya kani ka tourist spot kom restaurant ya ka bangila ban kring susu ya kinong jong kai perthai banwan sikni ke chaka bangiwan akni ke chaka ka bi thiang ka bangi iling ba ki pun seti setem ya ka ba lasai dengila play kene nakala pai ba kila panas pang ni chaka ingit scam ba kinwan ban pitch kene chaka ba habawan maki kamut kawan rekat bat ka jingmentai naga benta kinong song jong ni katan bat ka jing kanam jong ni snong ko ba julong hi ingit scam ba ka jetre rekat ba ka snong inyo ban penya ba kene chaka ya ka ba keleng saudong jagari ke jongi bat wat na bariru equality bekin wan jongo igri ke chaka ka pada nak nika wa utem ka pelong ke chaka ka bithiang ka bibit bat ni yadan kat nagaleng ke council nak benta bangin penbit penbiang nak benta ni boleh sibon sare ka toga jing kran ka jongfi mentangin poino se ke jing kran na i sharman jongga ke JDC isar elbla yang kerpani minwan sekat ban aya ka jingkran tengah ru ya kebenlang bat phi ba kumu member jo council yo ban lei ai da ki ini ki snong ki hima jonggari kasi bi ja jongi ka ba ga disuksul ba batibur mene kapit ban pene pensa bat penkan ya ki hok jilong tra jongi habri bobon ki benta kum ki nung social ni kedo kasi jongi te bagade ka banta jong council ban kersian ban kumno omdei ta menyadan de bakan tiu ya ka hai bun kiliang kublei simone pai ba mo kinong snong jongi kebetulan ne po wa utim ki bawan nang thina maulong na umai ban ki wei snong marjan banwa sakhi ne ka ski bumta ai kublei karpang na ka banta jong phi wei be wei ki la plai lagi jongi por nang benda ban penfu penfi yang berjusi di kesngi benda kesngi tena kalian ke jonga ngasngau ba mo nganda kuar ba perjerong ke jingkran ngasngau ba kumpla ongi ba alam perang benda hoj ngala along MDC mtala sau tuli kita don gi por gi malayo banlong LU don gi por gi malayo banlong deputy CM don gi por gi malay yo banlong chairman badon gi por lu gi banlong CM di hai pori bangalong CM tamu dakani katem ko mentang mari job mariawan ko MDC hak arah jar khat khandai di hai tu ipor
ibalong EM in charge ya council building ida isia budun burom mentai ba titos khai ibala hakado kapur ba long CM mangai long kumu EM in charge yung ka building de bat ingil ya pen bai bahar kat bat ki members yung ka ex-stick member bro bakadun ka phone khendiat ka pisah khendiat ka pada council asset kumno bangin penia je kene ka pisah den rengi pat ngis nguthu mana kaliang ke jonga pa jong bakti sini sa than jong ngis ngis nguthu baka tourism sini kene ka bakiu ha nakapor naka jingia juga por mo hak jingia juga por kumbla ongi MDC bulan burom jong ina mo flang Sharman mo baga tourism industry kene ka way nagikam ki ba ketiu ya ka yo kot ka ikam ajam yang hun samla jong idong jong hai khamtam jong ithan jong sini de nakada-kada ngilia perhat bar ngilas ngeudon kam namar ni step bakane ke jaga ni ngah posnong kumunong maulong ngatik scam baik ade ke jaga ni ladon sibun ba kibri belawan man kenjo oktin yang kiblawan man yang keren yang usodar bakin sim asap kumgi private company bakin penia jaga ni ke jaga ni ban kumga tourist spot kumga restoran mo kom restoran na ka benta gini ki luom ba ithiang jungi ni te hadin bangilaju osngau kum gini ki jingwan jongi perlok te bangin sui untuk padru ngisngau bakan sule no ai ka spa hajar jong ka ilaga jong ka hima dengis ngau bangai don kalenti bangadon na ka position ka bangala banle banwara ai ki jarap na po council te hakadu ka por nya penbai baru ia in charge building bala kumno ngin persang bania buski mengne khendiat bangin buski mru khendiat hang te ya marai hang te ko ba itnat bahag jaka ka ba jing tre yang tur mutak ladap ban ngasarai gini khendiat sngi yang tur ke supply dengan ngau tenat ba iyo ayo kontraktor to at least bla tre hi ban pendep ka kam ka por ka biang de kontraktor de nanti na po mau kerwat ba alik khoi mo ba habok lik khoi idan mentang niru dengan hublai gerpang na tajong iru ibla ala ban tre ban pendep ka jing tre haka ya jingkren jongi MDC badan buram jongi blai sibon na menta tu jingkren ke jongfi ban mentang inyo pat ya ke jingkren na kongres meri khapri i badai EM insyad ja kabarket ti nakaliang ka jonga ngamdan bon kentien ban kren nomor ba ki basyakman kila ai ki jingkren ki jongki baper tinagaliang jonga ngasngau banong hang ni ba ngahap ban ai ke jingero yang i MDC badan buram jong ka syala constituency ibatin bel dakar ibarang syada ba ai ke jingkren ke jongi mentanru kadiling ba ke jong MDC badan buram jongpi bala treshitom bad bayu i jangai ba kumno ban kentiu ya kani ka than hi prakwe ba khamtam ya kani ka jaka ka banlong ka we ka jing ka jaka jngo kai perthai bat kumjuru hapo ka jing alam ka jongi si yang badan buram jongi te ngasuthu ba kani ka jing treshitom hi ka jong local MDC jongpi bat kumjuru bat isi yang badan buram ibabat akatu kapor kum EM in charge ng council building dia nakaliang ke jonga ngasultu bakaniru kandehi ka first project na tharai kaba nila ban inaugurate naga council habayday bat benta bat ka tourism mo kadi ka first project hoy kilabon ki project ro kumalakran dei MDC manena shala habayday baka jingking kalong ro matrangi kmilenti ka jingking kalong ro kaba shen ngin sala ban pleno namarba katu ka chakaro kalong ka itiang bha ka jingking kalong ka don chati chapo umnyam chapo boy te bat nganget ba let's say kani kanumde tang ka project ka ban syukut tang hangni ban nganget ba kana kaliang ka jong ka council hapo ka jingalam ka jong ICM badan buram jongi bat khamtam EM in charge ka council building kindangla ban wanra shu iki project ba per nabenta ka bha kamian ka jong baro ka yimong no le CMD tang kani ka constituency ka jonga ka constituency ka jong kibe de ki MDC katkum ka jing don kam namar ba hoy ka council ka la ban generate fund lingba kini ki projects tang ka ta ka generate fund ru
Hendai patru kala ban ai jingirap ru. Ya kinong song jong katu kejaka kamtam komentar hang ni bangin inaugurate ya kani katu spot hang ni kam restaurant kalong si bentaru ke ban ailat ban yo ya ka kamai kaji ti nakaliang ka jonga tinga ai khuble ya phibaro kibla wan hang ni markani ka project ka ban nakaliang ka district council kala shimkhya ban wanra ha kani ka shnong ka jongphi ka bakungsan ka ba ki perkhat ka dehi ya ka kamai kaji he jong ki bro ha kani ka shnong namar kum ngin ha an hapo ko sarkar teng iyo ki scheme of hair haba yo kerpang na district council no kata la tresh tom hid MDC kat no kajing en buram jong kani ka shnong iding shim ka bu ya kani kalong kum ka kser ka jong phi ha kani ka shnong but dei tangmala play kanim tas ngi sheklet no hendai nakaliang jinong song shnong naliang ngi nong sensar shnong ro ya wat kilat kilente eki but ba phi hilaban ai yakum kinong yalam jong sarkar ne jong district council khanang ba makiru kilaban ai ki project ba pher namar su perkhat ek tang haki nong mi khmat kamne ka basuk phi kum kinong song shnong ro teng hi en ki but ki ba kham jana yengi ese hi en ki but ki ba dale kumta kan long kumta tagarang ngi kumgi nongelam bon sen hi snap he ya ka jinga jing mod jong kinong song shnong mar nga tharai na liang naga hima molong boro khowe kla bon gi ber ka bastat kla pule habar kla wan keleng sodang perthai tenga thai gini bon ki en ki but ki bor ki baglapan ai jing mod yang ngi kumgi nong yalam jong sarkar ni jong district council te ga jing khublai ro kawan hagi kini ki nong shembenta ban ai entertainment ha kani kasngi namar kadi kasngi ka ba nakaliang jong phi ga snong ka burom ka bakrao namar ngima e kani ga jaka hang ne ka ha pa po ka hima molong hande ga dei hiro ka than so ra bor ko we ka jaka ka ba ki reu pat ba nakaleng ka parthai yatim lo hagi por men swaling na ka perkhat ki breu ki wan hasora ki leitang hari no khalikai podang red kadang mi gisnam klasang wan ha nong red klasang loisa like so mantag la wan sa sobar ti hakini ki breu bla dem na kaliang ka tourism department ngilayo bang khle ya ka highland camp bat ka 100 waterfalls hangni momlo ti mata sngi na ka district council ngilayo bang khle sa hangni hawa utim tikat no ka jing kwa ka jongi bung tourist wan hakini ki than jongi bro ko be ulai haman lagi kenno kensrot marbon ki jaka hani ki baitanat ki balese ki we ki wan jong kai perthai ki muhaj te ni sim ka bu ka ne yele khot ya ka song ka thau khnang ba ki bro ki wan jangoi ro kin o ka ta stong ka khot mdei ba la en ngum ka ne ya penjabo no kawang plastik hani antai mo da jabo temnun kawan elewan pun khoj ya ka song ka thau hikai ki habret ki jongi ro ba banile khoj banum bret kulmar ki jabo jaban kramba kumta hi ka jing khoj hi jong ka jaka kan kring arsha laisha ya ki turus ki bawan ana ki bagi jaka balayo ya ki jing ruai ki jing shan ki basotanat na ki nong ruai ba pher markum juru ya ki jing ruai na ukai tor ke jilla ba bankir khar kongo Iya lumlah akan ikasnong kabadan hajrong nang niyoi bon kisnong kijaka batkom joru ya ka bangla hangi udon tumau bahe barben baju khot ik umau sim kemen hatmir uyeng umban haban kelun Tin pareng la kota uskoson la peyaka la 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 ini walang wa utim terespot wa utim terespot wa utim terespot
wa utem terespot. Bài thấp đi làm hết gì. Kenyat hangi Kumban syuyatem Kahapa ilaka mau long serdar syem Kajaka basuk Ban poi ban itu Satang kumba arminet namona Hangi pila Ban wantai demo Yaring video ya klik foto Ban penjak kenrang Ban penjat ngan hangi kadon ruka restoran La playaka La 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 la. Ini Roy lang. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Thấp đi bèo xí xì. Lengba kaski nagi HADC lawan orlong kani kasmi. Kublai Shibun KHADC Baten Welkar Local MDC Kublai Batikas CEM Paroki MDC KEM Ajing ya Trailang Bat nongken yajnong Bastefan Sanserdar Hima Maulang La Playaka La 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 Tiroy lang bro, sisi. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Tapi lang sisi. Wan kai pengat bat i family ne bat i lop iba i jongpi. La playaka. La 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 la. Tiroy lang, sisi. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Wa utem terespot. Thấp đi lang, sisi. Bat lapli ya umat seakan mau terespot komrustran da UCM ka KHADC bat harkat ka jinges lang kini lam jong ka KHADC bat kiwei. Bat harkat ka jingkhap ya uribon jong ka rustran da UCM ka KHADC.
trong khi chính trời chỉ to UMDC bạn bên nhà phim là mar trong cả chính mình tôi hash long hạt thao là chính cả mai bão khao khu đây api nang pralinti pio ich ngai yash nong changi ublay api unda undri lenter kisni chim em trong pi kamay maria lagar ku garba gelek sao dong kari khasni kum ki paten tuming ya shampang ngati long shwa in penne yaka kublay api nang pralinti pio ich ngai yash nang changi ublay api unda undri lenter gisni ching em trong pi oi Bat nakaliang UCM ka KHDC ulah keren bun ki bat ulah kularu nakaliang jong i ban pen bahasyu syu yakni ke jaka bat rengkat ke jentelang bat ke district council ban pen wandur bat ban bahak pisa kerpang yakni ke projek nang bakan long ke jingmentoy ya ka council bat kumjuru ya ke snongwa utim hi baro kawei pan mam na pigi pat ba kelas lab hajing syang ila de ban play na do kasnam arjar arpo arway ten ray na kadaw jong kajing pentut jong u covid aga tu kapor arsnam ngim semla ban pendap akapor ka babiang ten ray ngi so komen ba menta kasngi lala ban play tani ketika jing tre sitom kajing yo i jengai na kaliang jong nom ikmat jong pi MDC ba ye jong pi ibala UI ya kajing don kam hakani ka snong ka jong pi namar ba kani ka jaka kombila batai ka de ka ba internet mentan philai i dagi lagi jong ki khmat ya kajing long kajing man jong kani ka jaka kabala ban kring ru ya ki babun ki nongwan jengok kai perthai om tang na kani ka ri ka jongi Henry wat na syabar jong kariru nyangit ba nadu mentakas ni kani ka jaka kan salong ka we ni ki jaka ke ba internet taw tenre ka badon kam menta pa kalong ba na kaliang jong ka leadership sordar bat ka body ka jong i rengkat bat i lokal MDC ba kumjuru ba ka district council ni hap ba dia penbet no kay ka bangin panyat nang ni sakmat namar ka agreement ngila adep ya sign ngila adep ya penbet kabasa menta kalong ba kumno pat ban panyat ya kini ka jaka namar de bandan kinong pej kinong ri kinong sumar kenang ba kani ka jaka kan long kababet kababiang namar ladam dan nong pej dan nong i nasngo ba kani ka jaka kan salong panban kawe na ki jaka kiba la ban yalam bakala panban mo ya ke imlang ka salang la ban keta panban ya ka syong sup syong san yo ka snong ka thao te na kaliang ka jongai ka kwa ban ba phin pen kloy no na kaliang ka hima ba kumjur na kaliang ka snong ba kumjur na kaliang ka jongi ka district council ba kumno ngin le sakmat ban paniya ya kani ka jaka ka nugurukom namar ba ngai bakadon ke cingkermen nang ni sakmat om tang gani ke restoran Henry lesi
kiwi ki bangila banang develop syu ya kani ka caka kumbali I menta kadon tang ka caka pekai kadon tang restoran impat don ka fencing impat don ki yeng lani ki cottage lani ki yeng basa ki bangila banbu lani ki tent bakum ta ter tengah syu ai jing mut hang ni kalong ba nakaliang ka leadership hi haban sim khiai kani hoi nakaliang ka council ngila persyang ban promote lani ban penkiu ya kani ka traditional tourism ka jongi kaba ila sedang hakini ki khandiat snam ki baladap keladon gawe ka project hang thia po jingking kalong kumbalaya keren nang ta ka don ru gawe ka project jongi hang te po mau plang kani ka project ila sedang nadu ki snam arhajar shpo arja khatwe gumtu kata ka ha po I konstituensi jong iba lamprang bala kabangi ong ka khasi heritage village tharai ki babun kila ya poi hang tu tihadin katu kani senampat kala sa yingja tenre hakani ka isi ke pementa ngila ya penbahang ngila ya pen internet biang gitu Timenta kadang ya kijingnya keren apa dengan council baka hima mau plang kumno ban penya syafrang itu ke jaka kena makan long ke jaka ka internet ka ba kinong wan cengok kai lani ki breu ki jungi kila ban wan petkai dia ka ju ka poru bangi sanction ni kanika skim jong pi ni wa utim ngila snaru ya ka tourist spot hang te hapo riat no khli hapo marai ka fon te kaniru ngin sapli lasi sajan akhar arterek telek se nakaliang jong piru pila banwan sakhi banwan pet hang tai hapo hadin jongka cement factory satu sedien kedon ka jaka ka ksat ka internet ba ka ba lek se ka tur kan de ka we ne ki jaka ka ban kring ya ki pat ba ya ka bangin play kani ka scheme ka ba ngila fund la de ngila ai jingerap nakaliang ka district council lang ba ka central scheme ka bangiyo lang ba ka 15 finance commission nila snaru ka we ka terspot ang te hapo konsensi jong iba tibor hapo maulai nongkwar hang turu ngila sna menta te sakawai pat ha bede pat ka tengi suktu ang ni ba kadang don ka jingduna kaliang ka ngobate ka gede gawe ka badon kam mentan ngala keli kontraktor ngong ka toilet ka biang na em ong ka biang tong makam don te kamut ka gede ka badon kam wala dam don te kam don jingmut kani ka jing pli jungi mentakasni te ngakwa ban keren hang ni ba kerpat ya engineer badon hang ni bat I lokal MDC ba orang ba snong ban ya pet na ka mau bala ban ta dia ka lada kalong nakaliang ka snong ru ban yarap lem yang I ban ai tang silan ka we ka lan hang ni mo ngin sa penkre nakaliang jong ka council ha ka bayade ba kani ka scheme pat nama bangidon la ka jong ka scheme te kani ru ngila ban le si kanum da simbun kamnum da bambun tengah kerpat kini bakin sobha ban sim khiai kani kena bakan poino ka hang ni hapo kani ka restoran jing thu ka jungi kalong banwan ra ka jing mentoi om tang na kabanta ka council re tam na kabanta ka snong ka thau hi baro ka we jingkran yongi CM dan berom jungi ba ti blue khan bat ke jingkular ki besau tenat bat ki bapen kemen yang ibaro ki bedon hagri kapor kementa ngalai tang si usngau ban yo sa si klus tang nalas sedang jauh umat kendiat namar belai ngak kemen namar bagani ka jaka kadang don kam sibun bangin promote ya ka hagorukom ka babit kadang kumpit kun hatungan shamnae karyam ka bet pa isu kya ba asu ba ki bai kambali la bulo la ako kun banai ka ke khapeli tunyo ko ndap ki la ka jong kun ba kun ba ke kapan smen on shen na ba ki kun pi de ka si mai
Kanya jalan pun kung pembingan tanay Layar pateng syangi Ki ong bakalaway kari samlak kasyong hapi Ray manggi ki kun samlang isu ya syok likti Ayungin le bangin sandur kasyong hanga hapi Balay kolong pateng jangi kala syutat syupra Ngiyak kusum ni krem snuku syakmat kadan jenga Kajing mati kajing pansing bat ilayat tindiang Mga mapi ko para lok nang nitungin kerjaan Yuya im sa jing dum ki wei pat ha jing shai Jing pat ka jing kin kini ki dom kadal Samla ba ingin bat ding kong hadin burang kentau Hey kong te, hey kong te, hey kong te, hey kong te Kilang kukurit lay Impong jeans ni juta ki makeup Barosaw ayom hangati im juklop Bania jong kiway dang lahi jong la jong Compare la isok mo la ide na nong kendong Jinglong bajanay halakas mat kasting Iba tu ke syakatil